Ka KSU North Khasi Hills District Eastern Border Area lem bad ka Raid Nongtung Circle, hapoh ka jingïalam jong u samla Banjop Maring, President ka KSU North Khasi Hills District Eastern Border Area, mynta ka sngi ki la leit ban ïakynduh syndon ïa ka DMHO ka Ri Bhoi District ban pynsngew halor shibun ki jingduna jong ka Mawlasnai PHC ban ai ka jingshakri sha ki paidbah ha ka liang ka koit ka khiah, naduh ka jingbym thikna ka doktor, namar kumba ka long mynta, ka don tang kawei ka doktor kaba shakri ha katei ka PHC, ka jingbym biang ka um, ka jingkhapngiah jong ka jaka kaba la i donkam ruh ïa katei ka PHC ban kyntiew kyrdan noh sha ka CHC, ha kaba shen ka seng kan leit ruh ban ïakynduh syndon ïa ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah ban pynsngew ïa kitei ki jingeh bad ban shim khia mardor ban peit ïa ka jingeh kaba ki paidbah ki ïakynduh mawsiang ha katei ka thaiñ, ha ka liang ka jingai jingshakri jong katei ka jaka sumar ka sorkar. To mynta ka sngi na ka liang jong ka KSU North Khasi Hills Eastern Border Area, ryngkat lang ka jingdon lang bad napoh jong ka Raid Nongtung Circle, ngi la wan hangne ban kynduh ïa i District Medical Health Officer jong ka district ka jong ngi, i Doctor Momin, ban ïakynduh ha kaba ïadei bad ka jingujor jong ki paidbah jong ka thaiñ napoh Raid Nongtung ha kaba ïadei bad ka PHC kaba don hangtei hapoh Mawlasnai. Ka jingeh ka long ba hangtei hapoh PHC Mawlasnai i don tang iwei i doktor. Te lada ine i doktor i leit i shim shuti, lane ine i doktor i hap ban leit training, ym don doktor shuh. Te namar ka jingujor jong ki paidbah bad ka jingheh jong ka jaka, ka jingbun jong ki nongpang, ka jingbun jong ki briew, te ka dong ka thaiñ ka la pynjynjar haduh katta katta ïa ki paidbah, khamtam ba wan na ki ïing kiba kham duna ka ïoh ka kot ïa ka ban shah sumar shapoh Bhoirymbong lane sha Shillong. Te hadien ka jingïakynduh bad i DMHO, na ka liang jong ngi la kular ba in pyrshang ban wanrah biang sa uwei u doktor hangtei hapoh PHC Mawlasnai. Te kaba ar pat de kaba ngi ïakynduh bad i ka long ha kaba ïadei bad ka jingbym biang ka um hapoh jong katei ka PHC. Te na ka liang jong ngi ruh ngi ong ba in sa ïakren ban sa peit ïa kine, ka dei ka jingdonkam kaba kongsan bad i la ai ïa ka assurance ba in sa ïa pynbeit, lane ban pynbeit ban pynbiang ïa kita ki jingduna. Bad kaba ngi ïakren ruh ka dei hangtei halor ka jingkhapngiah jong ka jaka. Namar haba ngi la leit ban jngoh da lade hangtei hapoh PHC hapoh Mawlasnai ka long ka jingkhapngiah, ka jingdon lang bad ki ha kajuh ka jaka, ka jaka ban ai slip ïa ki nongpang, lane bad ka pharmacy kaba don lang hajuh bad ka kamra jong doktor. Te ka la long kaei kaei kaba khapngiah haduh katta katta. Te khamtam eh ha kine ki aïom lyiur mo, kiba bun ki nongpang. Ngi la kren bad i ba i ong ba hooid i ruh i la ïoh jingtip ïa kane bad ïa kane i la dep phah sha Shillong namar ban ïoh ban pynheh biang ïa kata ka jaka shim slip lane ki kamra ki doktor ba kin long kiba bit kiba biang. Te ngi la kren ruh na jong ka seng ka long ba ngi ruh ngi nang ïa bud dien ïa kine ki issue kiba ktah ïa u paidbah. Bad shen ngin sa ïaleit ruh ban kynduh ïa i minister ba peit ïa ka tnat ka koit ka khiah ban ïakynduh bad i ka long ban upgrade noh ïa ka PHC sha ka CHC. Namar da ngi shim katkum ka jingbun briew bad jingbun jong ki shnong kiba hap hapoh jong kane ka PHC, ka la long kaba eh bha ïa ka ba kan treikam. Te ngi kyrmen skhem ba ha kine ki khyndiat sngi, khyndiat taïew ki ban wan, ngin ïoh ban kynduh ïa i Health Minister ban pynsngew ïa kane ka jingkwah, kane ka jingangnud jong paidbah ban kyntiew kyrdan noh ïa ka PHC Mawlasnai sha ka CHC. Khublei shibun.